Hakaway ka jingja accident lai ngut ki Briew kila Mynsaw hadien bakaway ka trok kabadon ya registration number ML11 Praiway Arsaw kala lej bantenra ya kaway ka bolero pick up kabadon ya number ML10C not pra Henriu bat hadien kane katay ka trok kala lej tenra say kaway pat ka trok kabadang yeng harut Surok kabadon ya number UP2280 iwe Henriu saunat tat hadu baki Briew ki badan hakini ki kali kila Mynsaw. Kani ka jingja kalaja menta kasngi ka khatway tarik naitung arajar arpuar ha Surok ba jong ka National Highway 6 ha jan jong ka Snong Maudiang ha kapor lai shiteng jan miet AA. Kat kum ka khubor balay yolum katay ka jingja accident kalaja day nakadaw ka jingpen hairset unongnya ka trok kabadon yo number ML11 Praiway Arsaw bat na ka jinghap slap bajur hadu ba utay driver umla syu bante lakam ya ka jingstet jong ka kali. Ya kita ki laingut ki bala Mynsaw la penkit no sya civil hospital Nongpoh naka benta banyo ya kilat jing sumar.